Singapayang. Shim ka nambar chungwa chispa. Ka jung e jung try jung e Jesus Christ bar ga jung e jung ublay lembat ga jung slog jung men semba khoj kinon rengka bat pi baro kohan men kopara ha kane kasngu try bangi rakhe ya ga jung kiu jung u Jesus shabneng kane kasngi kraw ka khot kawer yanga bade pi ban pusan chapang kata ka jing job Jong ujisu ya kajing snow lengba kajing mipat kajing u na kajing yap kabangi larake ha kine kisngi kibaladap sau posngi nadu kasngi kabangarke ya kapaska hadu kene kisngi kisau posngi kisau pamit kide kita kisngi kibangi rake ya kajing shat kemen kajungi namaru try wala job ya kajing yap utrai wala job ya kapop wala wanra kajing em kabatmai yang abadepi te hagane kasngi jong kajing kiu kajing u shabneng habangi shibenta hagane kajing rakhe sachisin kane kasngi kaperkan mau yang abadepi habau jisu kiu shabneng ura rengkat yang abadepi sha ublay ukpa na kabenta kaburam wala yo ya kaburam namar wala dep ya kamram kabau dei banle lane kata kekam missionary lane commission keba ulawan sakane kepertai tengah mapiru kumju ngide ban pendap kan ya kata commission lane kekam kebau trai ulapan kamti yangi knang bamu unilam yangi un kentiu yangi sha kahima ka jungublai ko hanmen ko para hakane ka step token ngin pej ngin puson yalade hato
งีละประชังเดมบันยากจึงจงอีกัดกุมกจึงฮิกายจงอุจิสุคำตามหัตงอีละเดมอยากจึงจงอีกุมkita ke Kristenอีละดันkita keจึงลงจงอีกุมkita ke Kristenยเลเซบนเซนก็หันแมนก็ปารางีเคล็ดงีลันเด็ดงิมเชมประคัดอยากkita keจึงลงคริสเตียนกิบาอุตรายอุลาฮิกายเนลอายอย่างงี้เดินมาจากเรางีพายชาวอุบเลวกปางีเป็นมับนักบัญชากินเอกิปอบกิสังบันนักบัญชากิลัดกิลัดกิจงอีงาพลาเฮาเบลบันบอร์บารอบดพีก็หันแมนก็ปาราบางละเลปอบชิบุนเอดากิจึงประคัดดากิเจนดากิกามดากิจึงแลกเล็ดดากิจึงแลปลาดจุงาดากิจึงแลปลาดบักคราวจุงาดามารกตางากรปาดมักริยาบุคอยยากิอังเอลบักกิรุคอยบดพีก็หันแมนก็ปาราบันดูไวนักบัญชาจุงา how try อุบเลยจุงอีอุบเลยบดันบอร์บารออุนิสเนยยังงี้มันดลมาบิกิปอบจุงอีอุนยาลามยังงี้ชากจึงบอมชุกดอาเมน
duwai hakane kamas bekhoj ngi duwai kerpang na benta ka ingasam jong I Tobias bat I akulin kerpang na benta jung I akulin badan padang ke jung pang ke jung stom ba utrai unai I ya ke jung koi ke jung khia ke bapura berkum juru ngi duwai na benta kikon kikti ke jung ki henrengut ai botrai unang ri unang somar da ke jung isne ke jung ya ke ying gasam pa mi bat kikon kikti jung ki Topan kemen yang I daging kemen bakhoj koblei badan bor bar ba topan long yang I bangin shat kemen daging sngangu baru blei naba kajingkiu kres ukun jome shabneng kalong yang I kajing yalam kemat bat shata shabau kli ulalej hasua ha kaburam shata ru lakot ya kamet banbot ya kajing kermen Daud rai jung Yesus Kristus ukon jung me ubi imbar basun sha ringkat ban me ha ga jung long ga wei jong men sem bakoj ublei junam la junam amen Kajing puli benengkung, kajing puli naik kam juki apostol. Hakajing yato kana kabam shua. Kuthiyo pilus ngalat ho shapang ki ai baro ki bau jisu ulas tang banle patpan hikai. Hadu kata kasngi palashim no yu. Hadin baula ai ka hukum da simbako haki apostol ki balajin. Haki ulapan pau yaladi. Dagi sabut ki babut. Bau im hadin kajing sha stom pat kajing yam. Tagapau upau hagi jin sau pelsingi pat ukren hagi syapang kehima ublei pat katpa udang sa bat ki ulah hukum yaki pakin omleit no na Jerusalem nrei pan ab yaki jingkular jungpa ya kapau laong pilayos ngau yanga nabau yon di selapen baptis tako nrei satang kindiat si en sepen baptis yapi tau mensim mokoi Te haba ki apostol ki laya don lang ki laya kili yu bukan ran hato men penyeng piang ya kahima Israel hakane kapor ula ong haki kamdai ya pi pantip ya kapor pat ki samoy ya ki ba upa labu dara ka jong kapor henry pinyo tiang ya kapor endau mensimoko uan hier halor jungpi pat pinlong gizaki jonga ha Jerusalem, ha Judea, parok kawai, pat ke Samaria, pat syadu bakut ke pertai. Enda ulaong yakandi, kat pagi dang yape yu, lagan tiu yu sejrong, pat ulo ula ara yu hadu pakim yu isu. Tikat pa kidang yape syang, syabneng pa ukiu hakmi, armut kirang ba kibariam li, kilayeng hajan jungki. Pat kilaong kurang ba Galilea piak mi ayu syabneng une ujisu ya bala shimno na pi syabneng un sawan biang hakaju gorkom kumba philayu I po kyu syabneng kaktin syong utrai Isogo ya le Rai antifon ba'a.
Kazing pulay baar, kazing pulay na kashiti u Paulus pakut syaki Kristan na Ephesus. Ko para to u play jong utray jongi u Jesu Christ. Ukpa jong kapurom un ay happy ya kamansim jong kajing start. Bat kajing penpau syai hak kajing itu ya u. Ba enda lapan syai ya ki kemach ki dot nur jong pi. Pindup tip ki ay kita kajing kermen syak kaba ulakot ya pi. Ki ay kita kispa ba jong kajing yo pateng badan burom jong u ha ki ru khuj bat ki ka ay kata kajing kraw bom la theo jong kabor jong u hangi ki bange kat kum kajing tray jong kapur bor ba kraw jong u ya kapa ulap pendep hau u Chris men ba ulap mi pat ya u ya kapa ulap pendap hau Christmas ba ulami pat ya u na kacing yam pat ulap pensyong ya u halak kekti kamon hapneng halor paro kus kapor em pat kacing pat ka itiar kacing klan pat kapor sensyal pat halor kakerteng paro pala pan ai om tang ha kani kacing suk om tang hakani kacuk hendrai ha kacuk pansawan ru pat ula pendam ya ki ai paro hak po ki kecap chung u pat ula thong ya u kle do halor ki ai paro na kapenta chung kabalong kamet chung u kap chingpura chung ta u bala pendap janai ya ki ai paro kaktin chung trai सौभाग्य Hallelujah. Alleluia, alleluia. Kilek penlong senran, ya gicai pendu baro, uong utran. Andon kat berpi hadu keba, waino kepertai. Hallelujah. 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 Utrai udan rainkat bat pi. Ka jing pule na ka gospel bakhoj kat kum ulukas. Ka buram Hame ko try. Hakata kapor ujisu ulong hala kisanran. Kumne la tho bokris udei bansha sitam. Bat banyap ban mipat na kibayap ha kasngi balai. Baha kakerteng jungu udei banyalap ya kajingkala kabamot. Bat ya kajingmap yakipop. Ha gijaj benriu baro da kabasdang na Jerusalem. Pilong gisakhi ya kine ki e bad hakme ngapha happy ya gejingkular ukpa jonga henry tosa ha kanongba hadu ba en penkup ya pi da kabor kabawan na jrong te ulayalam yaki shabar hadu betania bad ulakner yala kikti bad ulakerku yaki katba udang kerku yaki ulakladno naki badulora yeu shabneng te kilamane yeu bad kilalej pai sha Jerusalem da ka jinkmen ka bakraw bad kilasa barabor ha ka temple kida yaro ya oblay ka gospel jong utrai ka jingero yame ko Chris.
Kohan men ko para ha ubnai December ngirakhe ya kas Christmas ngirakhe ke Christmas namar ngipdiang ya kata kajingmaya kaba oblei ulai ha keprathei ke kata kajingmaya kaba turai ulai ha keprathei lengba kasngi brom Christmas kajingwan long briu jong ukun blei ublei wan sak prathei ushim ya kajing long briu bat upantli lade da kaba ulong kumanga ban mapi om dei tangkata hanrei palat ban ya kajing long jenga bajung pi upantli lade da kaba usha ya kajing sha sutam bat kajing yap menta kasngi pat ngi rakhe sakwai pat kajing maya kadai kajing kiu jong ujisu shabneng kanai kasngi jong kajing kiu jong ujisu shabneng kadai kajing lek phai biang jong ujisu sha kajaka kaba udai bandan kajak kai kata kajaka kaba ujisu udai bandan kabneng na beneng ulawan yar sak perthei ban song rengkat bat ngi bandan rengkat bat ngi ban yad bat ban im rengkat bat ngi bat ban penlai lut lane ban pen im yang a baripi lengba kata kajing IT let kajungu temen capat uladap penpura ya kane kajing wan long breu jungu ula penpura ya kata kakam kaba ukpa jungu ula ayu nela pensed ya mencapat lekiu sha kata keceka kaba udai bandan kane kadai kajing penpura jung jisu ya lade bat kajing pendap jung ya kata kajing penteli jung ya lade na kebenta junga bat jung pi habau jisu kiu shabneng menta kasngi kohan men ko para ka khot kawer yang bari piru ban puson ken nengkong ne shabe habau jisu kiu shabneng komu blei bonengkong bat baar komu tau briu ka khot kawer yang bari piru kapan ken mau yang bari piru ken mau kane kaprathei kamdei kajaka songne jonga bat jongpi kane kaprathei kamdei ke jongpi kane kaprathei kamdei ke jungi hanrei kan mau ko hanmen ko para kajaka songne jonga bat jongpi kadei kabneng kane ke jingsuk beneng kabamanga mapi ngikmi lenti bat kabangi trang kat bang gedang im ha kane kaprathei teken mau lada manga mapi ngim long try na kane kaprathei kadai kata kaprathei song basa kabangi ong hakaktin jungi teken mau ngi hakawai gesngi ngi hab ban lek phai biang sha kata kajaka lane kaying tan rai jungi kahima beneng hanrei ke jingkeli kabangi haban keli menta hato ngi la na em banyo ya kane kajing suk beneng lane banyo shong ha kata kajaka tenrai jonga bajung pi ka beneng ngila ne banyo ha klempap namar trai jisu ulawan sak pertei upenteli lade badul IT lade na ka banta kata na ka banta bamanga mapi ngin yo ya kata kajing suk beneng leban ngin poi biang sebeneng jisu lawan sakana ka pertei ngila yo ya kata da kajing long Kristan kajungi da kajing pediang jungi yau jisu ha kajing im kohan men ko parahan rai ken mau wala dangi jisu la sayap nakabanta jungi wala jisu ula penyo biang ya kata kajing suk beneng nakabanta junga jung pi han rai ken mau kajing im kabangi im ha kana ke perthei kalenti kabangi ya ha kana ke perthei kajing long kibangi long lene kabangi dan katba ngedeng im ha kana keperthei kala ban yalam yangi sha kajing suk peneng ne kala ban wanra yangi ya kajing penrem ujisu hang yong ngau meni habau jisu lawan sa keperthei upendep pura ya kata kakam kabau bleu kpau la ayu ulawan belong briu kane kadai ka saindur jong ukpa na kabanta jungu
Kasaindur kebar kebau beli kepau layu im syak pertei kumu breu ula im ya kejing im jong breu bad haba u beli kepau long yu im kumu breu Henry u Jisu u im ya kejing im breu rengkat bad kejing long beli jong u rengkat bad kejing long beli jong u klam klet ya kejing long beli jong u kat ba udang im hakan ke pertei kumu breu te mangama piru ken ngidei bandon ya kata kejing long beli ya kejing im jong i ngidei ban pendap ya ke ke ba utrai ula pen i yang i ban em ya ke ba utrai ula hikai yang i ban em ya ke ba mu ula khot yang i ban em lada mangingi em ya ke jing em jung kres ha ke jing em jungi kohan men ko para klempep ngi ringkat badu Jisu ngin la ban kiu syaka hima beneng ban Shong rengkat batu hakakti kamon jong ublay kupa. Kane kabangi day ban le kohan men ko para ken mau. Ngi day ban im ya kajing im jongi kat kum kajing im kabaw Jisu ula ay hangi. Kat kum kajing hikai kaba ula ay hangi. Ban ngi day ban but ya kita ki dinjat kibaw Jisu ula pan i yangi kat ba ngideng im ha kana ke pertai. Lamda kumta ladangi klet ladangi kentaj ladangi yai no dak away galanti. Ngin nom poi ha kahima beneng ngin nom la ban kiu ringkat badu Jisu ha kahima beneng namaru Jisu ong ha ka gospel ngangan lek kiu shaukpa ngan lek pai se beneng ban pen kre ka jaka na ka banta jungpi ngin la ban yo ya ka ka jaka ka bau Jisu pen kre la da mangi ngi klet no la da mangi ngim im ya ka jing im jungi ya ka e ka ba utrai ula ayengi kata ka jinglong blay ka jing u kohan men ko para ka banta ka bar na ka jing tho ka ba ngios ngeo menta ka sngi ka de ka ne u Jisu haswa ba un kiu shabneng u yalam ya kisnran jing u sha bar jong kanong ba Bethania hangta haswa ba un kiu shabneng Lene haswa bagi angel kin wan rengkat badu Jisu ban lek kiu shabneng ken mau ki ang kisenran jung u ki mane ya u Jisu ki mane ki ruai ki penan buram ya u Jisu haba ki senran jung u ki mane ki ruai ro ki ruai pendan buram ki ai buram ya u Jisu ken mau u Jisu ukner ki ti jung u uduai badu kurku ya kisenran jung haswa ba un lek kiu shabneng kohan men ko para kani ka jingle riublei jong kisenran jung Jisu hakman u Jisu ka khot ka wer yang abade piru bangi don kam ban mane yau Jisu man kasngi hakajing em kli lade ngi mane yau Jisu ne ngi mane yalade ne ngi mane ya kane ka perthai ne ngi mane ya kijinglong jong kane ke perthai ngi mane yano ngi haban kali menta kasngi yole se wala dangi song hang ne ngi ong bangiwan ban mane yo trai hanre ka jingmut ka jing perkhat ka jungi kamdan hau ne utrai ka jingmut ka jing perkhat jungi kamane yaw ne utrai ubamangi ngiwan ban mane kumba kisenran kimane yo hanre ngi mane ya ka jingmut ka jing perkhat ka jungi namar ngai bamangi habangi dan hayi mene ngiher keleng saudong kum kisinglun bat kisu kisim jong kane kame maryang kadanut jungi kamdan haune Jisu kamdan ringkat badu hanre kadanut jungi kadan ringkat bat no rebat no bad yaladi bad kane ke perthai bad jinglong jong kane ke perthai hanre mentagas ngi ko han men ko para ken mau kum bangaong kat ba kidang mane ya u Jisu ukner ki kti jung u ai ki ka jingkerku kane ka jingkerku ka jung utrai ka ba mangingi don kam ha ka jing em jungi ngim dom kam e ya ka jing em han ringi don kam ya ka bor jong ublei ngi don kam ya ka jing isne ka jong blei ngi don kam ya ka jing e ka jong blei ngi don kam ya ka jing shai jong blei namar ka jing e kajing isnei kajing shai kabor jong blei kaba yarap yangi ban mane yu bat kaba yarap yangi ban pendap ya kata ka kamram kabau trai ula ayangi
ban ya ka jing jungi ya ka ta ka jing long blay ka ba ula khot ko han men ko para kin mau hashwa bo jisu un kiu shabneng hashwa bo jisu un kiu shabneng u ai ka kamram la ne ka deity ha kisan ran jung u uang kile shasatla ka prathei ya lap ya ka gospel ya lap ya ka gospel kat shaba philej ya lap ya ka gospel kat shaba philej bat ka e ka jing ya lap jung phi ka dei ban khot ya ki breu ban kala ka bamot bat ban ai jing map ya ki wei ka jing kala ka bamot bat ka jing map ka dei ka kamram ka bamanga ma phi ngi dei ban le ko han men ko para don ko wei ka jing thu khana ka balangkot shapang hai ba dei bat ka nei ka sngi haden bau jisu ula poi sha beneng ha bau lau kiu kisan ran jung u kim yu isu yu jisu na ka nei ka parthei ula kiu la ra la kan tiu yu jisu sha beneng ha bau jisu la poi sha beneng yau jisu la pediang da kiru khoj bat ki angel umen simba khoj bat kamaria badu blei kupa baro kila nei kila don ha ka kamra ban pediang yau jisu namar u jisu ula pendep ya ka kamram jungu ha ka nei ka parthei mendapat ula don rengkat haka hima beneng ula syong hakti kamon jong ubleu kpa wei naki angel ubadon hangcha uwan hakmat jong jisu ukli ya kene ke jingkeli kokenrat menta mela pendep ya ke kamram ga jong me na kene ke perthei ban menta mela don ha kane ka ying trai ga jong me ha beneng ka e ba me kwa ban le ka e ba me perkhat na ka banta ka perthei ka e ka me kwa ban le ka e ka jing trang ka jung me bat ka e me kwa ban pan urlong na ka banta ka tai ka perthei ka ba mela i menta u jisu si porus ngabjar bat u ong kane bat u ai kane ka jubab ngala jet khat arngut ki breu ki ba kerpang bat ngala ai ki kane ka bor ki lej yalap ya ka gospel ban yalap shapang ka jingkla ka bamot banyalap shapang ka jingmapop banyalap shapang ka jingyamap banyalap ya ka jinglong blay junga klempep kinegi khat arngut klempep kinegi khat arngut kin sapandapura ya ka e ka ba ngalap tha ya ka e ka ba ngala ya ki une wangel unang peteng ban keli sakwe pat ka jingkeli Laja, lada jia ayu ba kini kibreu kibamela jit, kibreu kibamela khot, kimla ban pendep ya kan ka saindur ka jome, medon na em da ka wei pat ka plan. Medon na em da ka wei pat ka me kwa ban le. Ujisu upai saune angel om ngam don ka plan B Henry ngadon tang kane ka wei ka plan A. Kaplan e ka junga ka dai ka nei ba ki ne ki bro ki bangala jet kin lej keleng saudong ka perthei ban yalap ya ka gospel ban khot ya ka bro ban kala ka bamot ban map iwe ban aya ka jing map hakiwe klempep ki kinom kelon kinom fail ya ka e ka bangala patha kane ka dai ka saindur ka jong blei na ka banta ka perthei kane ka dei ka saindur ka bau blei udon na ka banta junga ba jung phi ko han men ko para kan mau ujisu don ka plan B lane don ka ta ka plan C han rei tang ka wei ka plan jong jisu ka thong ka bau jisu udan ha ka jing em jung u bat kane ka thong ka bau ladon kane ka plan ka bau jisu ladon ula ai ula pencet yang ba dei phi bangin ya lap ya ka gospel keleng saudong ka perthei kat saka jaka ka bangilej kat kibreu ki mangi kendo hauno ne kanu ka jinglong ubreu ki jinglong jong em lang ka salang ngin ya lap ya ka gospel ka jong utrai ngin khod ya ki to kala ka bamod namar ka jingkala ka bamod ka penlong yang ba dei phi ban kiu rengkat baru jisu hakahima beneng namar haba mangingi em ya kata kajing em jong kajing ya map markaliang habangi em ya kajing em jong kajing e ngi hakawai kas ngi ngin kiu badu jisu syakahima beneng kohan men ko para kine kide kita ki mat ki pusan ki bangi dei bansim ha kane kas ngi kraw
habangira ke ya ka jingkiu jong u Jisu shabeneng baro ngi kwa ken ban kiu ringkat badu Jisu ha ka hima beneng dein mata kadau to ken ngin pendep ya kine ki laitele ki kamram ki ba ngi laposan menta kasngi ngin sedang na ka ba hadu tam ke gata ban ya lap ya ka gospel ban khot ya ke breu sa ke jingkla ka bamat ban khot ya ke breu ban map ban ai jing map mar ke liang bad ngin mane tang yau tra yu blei jungi namar ka jing mane ka jungi u ukur khu yangi u ai bor yangi u pen klan yangi wan ra jing sha yangi khnang ba mangi ngila ban em ya ka jing em ya ka jing em jungi kham tame ya ka ta ka jing long blei ka ba Chris ula ai hangi en yoro yau Jesus Christ trong nghiên pla yal ka jong ka jingej Shim kan ma buai, lai span rukuai, lain rukuai. ha kane kasngi krau jong jingkiu jong Jisu shabeneng to ngini karpat ya bele kupa jungi balapan kuburam ya ukon jong u Jisu da kaba kentiu yu sha kuburam blei Nak bentau pa buku cungi bishop cungi kiling do batika tekes bataga cing tuai Bethlehem kentup laban ya santer shiter ha ka cing tip ya ucisu uken rat cungi kenang bantup la ban penpena ya u ha ka rukom bamentoi ha ki kenhon lang brod cungi ngi kerpa de me ko trai nak benta ka ne kerempai kristan cungi fakum ki kristan episode ken tup la ban ngau thu katnu utrai sungi ula ai pahu yaki singai ai chung u hangi ngi kerpa de me ko trai nam ta iwe pa iwe nang i bagin dub ai bat jingule ya ka jing tho bu ngi dub la ban shem ya ka san jo song ule na kam ta sungi kam tam ha ka por chum cha bat hang ban min dub deng ya kam sim bokloi ngi kerpa de me ko try nam ta ki kristan ki ba tu jingkermen ba da ka jing berkat ya ka jingkermen bakrau ka ba abia ka habneng kindup kala bamut bat ka chishan ya lu thau bleng ngi kerpa de me ko try na ka benta ki breu
Kinduk Syak Skor Yaki Kubar U Kris Kaba Terpad Pan Ai Ching Map Yaki Pop Jongki Lembat Kajing Im Patmai Kaka Oha U Kris Ni Terpad Amikuk Rai Ngi kerpat ya me ko try. Ni nang yai duai na kebenta kaing kesem jong i Tobias bati Aquilin. Badan mentah padang gajing pang gajing stom bau traun ai gajing koi gajing kia bat gajing kerku gajing blay habaro ki kun kikti. Ngi kerpat ya me ko try. Kirpa Jamaica try. Ngi duai na kebenta gajing suk setelah keperthai. Ai ba utrai nang wan rajing sugru hapo ki ying kisem bat gajing em bamarway jungi. Ngi kerpat ya me ko try. Kirpa Jamaica try. Ngi duai na kebenta gajing kelak bamud jong kinong pop keleng keperthai. Na kebenta kito kirang ba kilong kemi ki kun samla jungi. Ki bajngai no blay bat ki basat emrau gajing snu baper jong kane keperthai jungi. Ai botrai unkta yaki unpa ke bor jong mensim ko yaki banwan pai biang shu ngi kerpat ya me ko try. Kirpa Jamaica. Ngi duai na kebenta jungi iwe pa iwe bayalum lang hang ne. Kham ta me bamangi nang la su ban pan kre yalade bangin yo ya ta kaburam jong ke jingkiu rengkat jungi bad jisu syaka hima beneng ngi kerpat ya me ko try. Kirpa Jamaica try. Ko blay ko pa ko blay ko kun kine ki day ki jing duai ki bangi labu ki bangi la ut ngila nama khmat jung me ha kane kasngi kraw jung ukun jung me jisu ka jingkiu jung u shabeneng tos ngau tos ngap ken ya kine ki jing duai jungi bato ai ken ba kine ki jing duai kinwan ban urlong ha kaperthei ha kabalang ha ke jing im bamarwe jungi ngi pani kene dau kris utrai jungi amen. Shim kan nambar jing wai lai spa nyeu nru. Lai nyeu nru. Love
kedua ko para bagi jengknya jenga ba jengpi kan long ba pedang hu nak ma du bleu pa badan bor baro Go try bring jingnyani di ti jengpi na ke banta ke jing ro bat barom bat kateng ke jeng u ka jeng man to yengi bat balang ba ko jeng u baro ka wei da ke jing snur red ngitruwa jengknya menta ko try ban burom ya ke jengkiu ba pla jong ukon jong me shabneng to ai ngi karpat baling ba kane ke jing ai ke liang ba khoi tam ba kantang ngiro ngila ban kiu sha ka hima beneng dau kris odrai jongi amen utrai don rain card bat pi Rinka bat piru to kan tu yalaki danot ti ki sa utrai to ngai ngu trai u blai jongi Ga song hok bat kate dasisha kalong kabasong hak bat kabadai kadai ti jengi bat ka jing pen em yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yeme ko kanrat ko pa bukoj ko blai badan bor bat bom jikot namaru jisu us em jong ka buram unong job ya kapop bat ka jing yap ula kiu menta kasngi shagi beneng bahajrong tam kat ba ki angal ki pej da ka jing sngo ba pula unong yasaj hapdeng ublei bad ubreu unong besar ke pertei bad utrai kipat ula kiu shabneng amba un ino ya ke jinglong bapo jongi hanrei bamangi kidekhot jong u ngin kurkhus kem bad banbot sha ka jaka ke bama u ukle bad unong seng jongi ula lej haswa jongi namar kata haba ladap miar da ke jingkemen paska kapertai baro kawai karisa da gejing ro yame ki bor beneng ro bat ki kenho nangel ki ruai lang ya gejing ruai jong kaburom jong me bat ki apan bana klem sange Ubaku ubaku utrai ulai di Tei sawada kaburom jong me Usana Usana Torwa yu play shashon Usana yu play judo Kenya ro yu bawa Anak kenteng utrai Sawada kaburom jong me Usana, Usana, Torwa, you play so strong. Usana, you play Dashisha malong bukoj katrai kathamay jong gajing kuj baro. Namar katang ngikir padyame, topan kuj pan kantang ya kine gajing truwa jungi. Dagwa pa yaman sim jung me, kum kamjer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukres hakapor baladino yu badala kamon sngo bha ula padiang ya ke jingsha sutom ula shim yukpu badak baingu yame ula kedia yu badulai hala kisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya keba NIT na kabanta jongpi ha kejukur kom enda lalayabam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ulai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bat bom chukut ya ke ba en penmi na ke banta jongpi bat na ke banta ki babun na ke banta ka jungmap yakipop to le yakane ban kan mau yanga
ka jing maya jong ka jing ngay Ajasin wangi lam yu le wangi de ya ka ta kuri ipen na ka jing ya jong me ko tra ta ha do men wa Namar kata ngi kebapan menta ya kajing ya berkajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yok po jong kajing em bad ya kuri jong kajing pen em ngi da ingu adam namar melanyau yangi kibabit ban yang khma jong me bad ban sakri ya me da kebas ngret ngi kerpad ya me bangi kebayo banta hakamat bad kasna mokres ngi long kiba lapanitli ka wei daw men sem bakoj Token mau kotra ya kabalang jung me kabla priang setelah kapertei bato penjana ya ka ha gajing ej rengkat badu publio ukpa bako jungi uwal bad marwen yu bishop jungi ka kenhun ki bishop bad baro ki lengdo token mau lemru ya ki hanmen ki para shinrang bad kentei ki baliotia da kabakermen ya gajing me pat bad ya baro ki balklat no akajing isne jung me to pediang ya ki sha gajing shai ka khmat jung me To isnay yang ibaro ang ikarpad ya me baringkat bad kamaria te soti bakuj kakmi jong blay ujisa bakuj ukurem jongka ki apostol bakuj bad baro kerukuj ki belapen ngobha ya me pateng lapateng ngilong babet banyo bantalem ha kajing imbom jukut bad bangin yura bad pendan burom ya me daw kun jong me uji sukres Dau lembatu badhau kan long hame blay ukpa badan bor ha gijing long kawai jong men sem bakhoj baro ka boram bar gijing ro jinom la jinom amen Kumblah hukum yang i dau nong pen em bad kumblah hikai ngi diktin blay ngi nod banong Kok pa jungi ba hamneng kalong kabukoj kerteng jungi kanwan kahima jungi kalong kamon jungi ha kendeu kumba beneng toa yangi menca ke jungbam jungi kabahala kesngi batama yangi kerengkang jungi kumbang irok ima bike beles new yangi badwat yalam yangi sha ke jing pensoi henry to penla yangi na kebas new to penla yangi ngi karpat ko try na ke jing snew baro ha ke jing spun jong me to ai jing suk jing sa nya kisngi jungi knang ba da ke jing rap ka jing isne jume yin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ke jing jenjar baro kat ba ngi dang ap khmelenti ya ke jing kerman ba khoj bad ke jing wan pat jong nong panem jungi u jesu kris mar ke jing me ka long ka hima ka jing me ka bor bat ka buram jinom la jinom ko try jesu kris me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api wat pe yaki pop jongi henry yaki jingai jong ka balang jong me badha ka jing spun jong me to ai ha ka yaki jing suk bad ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubi marbasan shar junam la junam amen ka jing suk try kan barabor rank card bad pi to ngini trua ya kada ka jing suk iwei ha iwei pad
Hakmi ukun long broad jong oblay. Hakmi ubakid no yakipop jong kapratay. Suk yangi blasakot siya kaneka jing kawai jong ukun lang broad. Kokan rat ngam song hok baman rung apo kaying gajunga. Han resh ong tang naktin kaman sem junga kan sakya hi. Kaman batas nam kris. Chúng ta nằm trong ngoài Art Spotlight. Chúng ta nằm trong ngoài Art Spotlight. Yami,
kajing doi jing lek men jubli arjar arpsan Pukpa obah neng ai baga chingai kaba mela ai ni hau kun jumbi which is Christ Men Jungi, Bagat Leading, Junga Jingi Spoon, Yakabara, Tam simboku kan kesubiang mapo shungi ya ka shingkamen malakaku nagam taga shungwan shungi ma shungi tu ai baga chingai shungi kan keladu dumi shakinong bet pomju chung usamba chung gospel tu ai baga tu samba kan keladu nashapo kolomkul kamandu Pertai Mariang Magokowe, Mujikmerinti Batikana Jung Kamaneng Batmai, Baka Pertai Batmai, Habala Joktiao, the Kibo, Jung Kiu, Jume, Jinam, I Bagajing A, Jung Jing like man, Kankasubiang Hapo Jungi, People Grim Jung Jing Kerman, Yakajang Nud Nakabantaka Spa Jung Kamaneng, I Bagataka Juga Jing A. Kan priang gajing keman gajing sub jong nong tu spa jongi asatla ka patay hameo blay jongi bakko junam kan long ka buram gajing ro junam amen Pukpa shungi ba beneng kalong bakko ja kateng jongme kan wan kai ma jongme Kalang kaman jongme a kendo kumba beneng kai ngi menta gajing bam jongi ka bahala kasngi atama bengi kerengkang jongi kumbang ru ma be belas ngi Berwadi alam ini saya kecing pensoi, Henry depan lagi ini nak bersnew, amen. Kublai kamaria Kepada kecing Utrau dan batpa, belakar kuya pan apa yang dikentai, belakar kuya sok pocong pau cisu, kamaria berkuya kami jong blay kedua nak bencar jenis kenung pop, bencar pada kepor kecing amen. kaburom Hau pa pada kun pada mensem berkuya. Kumba kalalong kamanengkong kumju mencabat barbo jinom la jinom amen. Dong ini aduai. Koblai badan bor baro ba im jinom. Me ba ailat ya kitu kiba hasla pertei ban kta ya ki e kiba kenja blai. To ai ngi kerpat Baga jing shirham jong jing rublay Kristan jongi kan pen angnut yangi ya kata kacaka hak ba en pen yeso ya jing long do jongi ban me dau Kris utrai jongi Amen. ngu ka kli priang jing kerku ki bakar pang ka jong trai ha ne ka snibram jong jing kiu jong u sabneng to ublay badan bor baro un kerku ya phi naba Ukon balakha marway jung ulakiw artat sabneng ha kanay kasngi badulapli na kabanta jung pi ya klanti bankiw shata shaba ulalej amen to blay un ay ba kumba yaw Kris ulay ishana da kisanran hadin kajing mi pa jung kumta haba uwan kumunong bishar un penpau yalade hapi ba Isnei Shabam Jekut. Amen. Bato mapi kibangit. Ba ulalong ulasong badukpa hakamon jengu. Pitip da kajing kemen. Ya kajing penurlong jengu ya la kajing kular. Bad unyai sa badpi hadu bakut kapor. Amen. Bad kajing kerku jong blay badan bor baro. Ukpa badukun. Badaman sembakut. Kani harapi bat kansa bat pi junom. Amen. Toli suk id basakriyo try dagajing imbabha jong pi. Ngisngu yaw blay. Shum kanambar chung roi knai pinyo
mensem mukun. Marang pamanikong, sumital barako, jinam, amen. Kodunut bukui tamu Yesu. Praise name, Ko Maria ko nangarap ki Kristan. wine tajingi, Akteng pa. good, same, good, amen. Ne ro utra Yesu Christ. Subasyong